Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki khubor sport ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah sha phi ïa ki khana hapdeng ka Spain bad ka Portugal ha ki snem ba la dep. Kumba phi la tip, ka jingïalehkai ha ka UEFA Nation League kan long ha ka 3 tarik ha ka step jong ka sngi Thohdieng hapdeng ka Spain bad ka Portugal. Te lei mynta ngin ïa peit ha ki snem ba la dep, katno sien ka Spain ka jop ïa ka Portugal bad katno sien ka Portugal ka jop ïa ka Spain. Haba phai sha kine ki artylli ki ri ba khlaiñ bor hapoh ri Europe, ki la dep ban ïakynduh hynriew sien ha ka FIFA World Cup. Ka Spain ka jop saw sien katba ki ïakhaid ar sien. Ka mut ka Portugal kam pat jop ïa ka Spain ha ka FIFA World Cup. Katba ha ka Euro Cup ki la dep ban ïakynduh lai sien, ka Spain ka khlem jop tang shisien, katba ka Portugal ka jop shisien bad ki ïakhaid ar sien. Ha ka jingïalehkai ha u snem 1934, ka Spain ka la jop ïa ka Portugal haduh 9 la 0 kol. Katba ha ka jingïakynduh ba ar jong ki ha u juh snem, ka Spain ka la jop sa tang 2-1 kol ïa ka Portugal. Ka mut ha une u snem dei ka jingïakhun ha ka FIFA World Cup kaba ar, kaba long ha u snem 1934. Kumba phi la tip, ïa ka FIFA World Cup la sdang dei ha u snem 1930, la ïoh rah da ka Uruguay. Katba ha une u snem 1934 la ïoh rah da ka ri Italy. Haba ngi phai sha ka Spain, ka la poi haduh saw sien ha ka final jong ka Euro Cup. Da kaba jop lai sien, ka jop khatduh dei ha u snem 2012. Tang hadien ba ka Spain ka dep jop ïa ka Euro Cup ha u snem 2012, ka la wan phai pat da ka Portugal ha u snem 2016. Ka Portugal ka poi ar sien ha ka final jong ka Euro Cup ban jop shisien shah rem shisien. Ka mut ka shah rem dei ha u snem 2004. Haba ngi phai pat sha ka FIFA World Cup, ka Spain dei ka la dep jop ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2010, katba ka Portugal kam pat jop ïa ka FIFA World Cup. Te paralok, kumba phi la ïohi ïa ka khana hapdeng kine ki artylli ki ri, ka Spain dei kaba la jop bun sien da kaba jop haduh 16 sien, katba ka Portugal ka dang jop tang hynriew sien, katba ki ïakhaid ruh haduh 16 sien ha baroh ki jingïalehkai ba la ki kynduh kumba 38 sien. Te paralok parajor, tang kine, ngin ïakynduh pat ha kawei ka video, wat nym klet ban ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.